Shaphang ka jingbishar de naba la pynrem ïa u syiem jong kane ka pyrthei. Shaphang ka jingbishar ba la pynrem noh ïa u syiem jong kane ka pyrthei. Uei u syiem jong kane ka pyrthei? Kynmaw ba u Jisu u dei u syiem jong ki syiem, u Trai jong ki trai, hynrei u syiem jong kane ka pyrthei u dei hi u Soitan. Dei nangta u la leh donbor bad u synshar donbor ban pynjot ïa ki briew, ban pynsakma ïa ka jingim ka jong ki ïa kita ki bym don keiñ ha u Khrist. U pynshrai, u pyndom, u pyntharai sniew, u pynpait, u pynjot ïa ka ïing ka sem, u wanrah ïa ka jinghuri hura, u wanrah keiñ ïa ki kynrum kynram, ki khohruh khohram ha ki longïing ki longsem. Bad dei nangta ka ïing bunsien ka don ha ka jingïapait ïapra, kam don jingïeit, ym don jingkyrkhu, ym don kata ka jingkharoi ka jingmanbha. U Soitan u leh donbor, u long kum uta u sing uba kyrhuh, ong ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba u wad ïano ba un nguid tylli. U leh donbor. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, haba ngi ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid, u pynsngewthuh ïa ngi, u pynshai ïa ngi pleng ba une uba leh donbor u dei uba la shah bishar bad u dei keiñ uba la shah rem. Haleluya. Ka Baibl ka ong ba u Soitan u dei u syiem jong kane ka pyrthei. Ba u syiem jong ka pyrthei, la phi pule ruh ïa ka shithi sha ki Ephesus ka lynnong ba 2, dkhot kaba 2, ka ong ba u Soitan u long u syiem jong ka suiñ. Da phi pule ruh ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth ka lynnong ba 4, ka dkhot ba 4, ka ong ba la ong hangto ba u Soitan u dei uta u blei jong kane ka pyrthei ba pynmatlah noh ïa kata ka jingmut jong ki briew. U Soitan u long kum u blei. U leh ïalade kum u blei. U pynsyriem ïalade kum u angel ka jingshai. Bad u dei uta u syiem jong ka suiñ uba synshar ïa kane ka pyrthei. Hynrei ngi tip ïa kane kawei, ba une u dei uba la shah rem. Haba ngi ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid, kynmaw ïa kane, ba u Mynsiem Bakhuid u pynïohi ïa ngi, u pynsngewthuh ïa ngi ba pleng ba U Blei u phah ïa la u jong u Khun jong u ban pynlwet noh ïa ka khlieh ka jong uta u bymman keiñ. Te dei nangta u symbai jong ka briew, u Jisu Khrist, U Blei u la dep ïathuh lypa naduh kaba sdang, Genesis ka lynnong ba 3 dkhot 15, ba u symbai jong ka briew un pynlwet ïa ka khlieh ka jong u Soitan. Mem pynlwet ïa ka khongdong jat ka jong u shisha, u la ïoh ban pynlwet ïa u Trai ïa ka khongdong jat ka jong u, ïa kaba la ïoh ban sah ïa ka kjat jong u, ïa ka met ka jong u ha ka diengphna. Hynrei u Jisu ha kata hi u la pynlwet syndon ïa ka khlieh ka jong u Soitan. U la dep crush, u la dep pynjot ban pynlwet ïa ka khlieh ka jong u Soitan. Ka mut ban crush ïa ka authority ka jong u, ïa kata ka iktiar ka jong u, bad ïa ka bor ka jong u ha ka diengphna, ïa kaba u Soitan um don bor shuh halor kiba ngeit keiñ. Nga ainguh ïa u Trai ba ngi sngewthuh ïa kane kawei. Haba ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid, ngim sheptieng, namar haba ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid, ngi don ïa ka jinglaitluid keiñ. Haleluya. Te dei nangta ka mynsiem jong ngi ka laitluid, ka jingmut jong ngi ka laitluid. Ym don ba lah ban teh, ym don ba lah ban khum ïa ngi. Namar U Blei lyngba u Mynsiem Bakhuid u ai ïa ngi ïa kata ka jinglaitluid keiñ. Namar haba ngi ithuh ïa ka jingshisha, la pyllaitluid noh ïa ki keiñ na kita ki jingteh jingkhum baroh. Te dei nangta u phah ïa u Mynsiem Bakhuid ban pynsngewthuh ïa ngi, ban pynshai ïa ngi, ban pynskhem ïa ngi ba pleng u Soitan u dei uba la shah rem. U Soitan u dei uba la shah jop, ba um don bor ei ei shuh halor keiñ kita kiba ngeit ïa u Jisu Khrist. Haleluya. Te dei nangta lada phi don ki problem kiba heh katno katno, kiba eh katno katno, lada phi don ïa u Mynsiem Bakhuid, lada phi don ïa ka bor ka jong u Trai, phi don ïa kane ka jingshai mynsiem, phi don ïa kane ka jingsngewthuh, la phi ong ïa u lum bah ban kynriah ruh, uta u lum bah un kynriah. Kita ki jingeh kiba khraw katno katno, ki jingïaleh kiba eh katno katno, haba phi don ïa u Mynsiem Bakhuid, nga ngeit ïa kane, nga kwah ban ong ïa phi ba kita baroh kin kynriah. Namar ka jingpynsleh ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi ka pynjot noh ïa ka lyngkor jong u bymman. Lada phi la ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid, dei ma phi ban beh ïa ki ksuid. Namar ha kita kiba ngeit la ai ka bor ban beh noh ïa ki ksuid. Ha ka kyrteng u Jisu ban beh ïa ki ksuid. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ban kren ïa ki thylliej kiba thymmai. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ban rah noh ïa ki bseiñ. Ba mut bym dei shuh ba u Soitan un control ïa phi, dei ma ngi ban control ïa u keiñ. Haleluya, kum kiba ngeit. Lada ngi dih ïa kaba pynïap kan ym pynsniew ïa ngi, ba ngin buh ïa ki kti kiba pang kita kin ïoh khiah. Bad nga ngeit ka jingpynkhiah kam dei tang ka jingpynkhiah kaba kynja doh, ka long ka jingpynkhiah kaba kynja mynsiem. Ha ka jingmut, ha kata ka bor pyrkhat jong kita ki briew, haba ngi buh ïa ka kti jong ngi kum kiba ngeit, ki ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka met bad ha ka mynsiem. Ngin ïuh roit ïa ki bseiñ, ngin ïalam ha ki kjat jong ngi. ïa uta u seiñpuh, ïa u sing samla, ngin ïuh roit hapoh ki kjat jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Bym don kaei kaei kaba lah ban ïaleh ïa ngi. Haleluya. Namar ba U Trai u pynlwet noh jin shen shen ïa u Soitan ha ki kjat jong ngi, ong ka shithi sha ki nong Rom. Haleluya. Ba u Soitan u long tang ka dpei ha ki kjat jong ngi, um don bor haba ngi don ïa U Mynsiem Bakhuid. Bun sien phim nang ïohthiah. Nga sngew kane ka por u bymman u wan pyndik beit ïa phi. Da dap 12 baje haduh kito ki por 3 baje phim ju nang ïohthiah. Bad phi kyndit, phi lynga ka mynsiem ka jong phi. Hynrei ha kane ka sngi, lada phi la ngeit, U Trai u pynshai ïa ka mynsiem ka jong phi. U ai ïa U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim ka jong phi, ban pynsngewthuh ïa phi, ban pynithuh ïa phi ïa kane ka jingshisha, kaba u Soitan u dei uba la shah bishar. U Soitan u dei uba la shah pynrem. U Soitan um don bor ei shuh halor ka jingim ka jong phi. Nga ngeit ba ka jingsuk ka jong U Trai ka wan ha kane ka sngi. Nga ngeit ba ka jingkmen ka jong U Trai ka da dap ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit ba ka jingïeit ka jong U Trai ka da dap noh buk buk ha ka dohnud ka jong phi. Haba ka don ka jingïeit, ka don ka jingkyrkhu. Haba ka don ka jingïeit, ka don ka jingkharoi. Haba ka don ka jingïeit, ka don ka bor. Haleluya. Haba ka don ka jingïeit, ka don kata ka iktiar ka jong U Blei. Bad nga ngeit naduh mynta ka sngi phi long jingthaw ba thymmai. Nga ngeit naduh mynta ka sngi phin ym sah sah kumjuh, phin ym long sah kumjuh, phin ym ring tyrkhong, phin ym ring sti, wat la dang pat dei ka por. Namar ki jingeh ki wan ha ka jingim ka jong phi. Kine ki jingeh keiñ ki pynpang ïa ka mynsiem, ki pynpang ïa ka doh ka jong phi. Ka pynduk, ka pynswai, ka pynsdot ïa phi. Naduh kane ka sngi phi ïoh ïa ka jinglaitluid. Namar ba phi la ïoh ïa kane ka jingpynshai da U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi. Pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ha kane ka sngi. Ong, Mynsiem Bakhuid, wan ha ka jingim ka jong nga. Pynsleh ïa nga. Pyndap ïa nga. Kren sha U Trai, ym dei ba ngan ong ma nga, hynrei kren ma phi keiñ da ka dohnud ka jong phi. Kren sha U Trai. Ba ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren ha kane ka sngi. Hynrei hala phi sngap kane ka khubor, wat nym sangeh. Noh tang ba nga la sangeh ma nga, hynrei ïai bteng. Ïai bteng ha ka jingduwai, ïai bteng. Pan ïa U Mynsiem Bakhuid. Jingeh jong phi kumne kumne kan kynriah. Ka jingïaleh jong phi kumne kumne kan kynriah. Ki dei ki jingïaleh jong bymman baroh, ki duh noh baroh. Namar ba la pynlwet ïa ka khlieh ka jong u da U Jisu Khrist, um don bor shuh halor ka jingim ka jong phi. Haleluya. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Haleluya. Ha ka kyrteng U Jisu, ki khohsiew baroh ki dam khrup bad baroh ki thylliej ki phla ba U Jisu Khrist u dei U Trai. Haleluya. Me long U Trai ki trai, U Syiem ki syiem halor kiei kiei baroh. Haleluya, Trai, kane ka por nga ngeit ba kine ki khun ki ïoh jingpynshai, kine ki khun ki ïoh ïa ka bor ban sngewthuh da U Mynsiem Bakhuid ba la pynrem keiñ ïa u Soitan, ba la bishar ïa u Soitan, ba la pynlwet ïa ka khlieh ka jong u, um don bor shuh halor kiba ngeit. Haleluya, naduh kane ka sngi kine ki khun kin ym ïaid shuh da ka jingsheptieng, kin ym ïaid shuh da ka jingsngewkhuslai, na kata ka jingkyndeh mynsiem ka jong ki, Trai, hooid ba ki sheptieng ïa kane katai, hynrei naduh kane ka sngi ka mynsiem jong ki kan long jai jai. Naduh mynta ka sngi ka mynsiem jong ki kan long ka mynsiem kaba dap da ka jingkmen, da ka jingsuk. Haleluya, kyrteng U Jisu nga duwai, nga ainguh. Amen, amen. U Trai u ïeit ïa phi, U Trai u kyrkhu ïa phi. Sa nang phone ïa ngi, nang ïoh ban ïakren bad phi. Sa nang wan ruh sha kane ka office jong ka Portnet, ngin ïoh ban ïasyllok shuh shuh bad phi. U Trai un pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Haleluya. Amen. Amen.